ka tnad ka koit ka khiah chong ka sarkar jila lengba ka office chong ka district medical and health officer DMHO West Kasil district menta ka sngi ka arpnru trik nai wing kala persang men penher drone nakamenta ban pynpoi dawai seki jaka sumar kiba pynpoi kali kiba dan hapo West Kasil district habai kren bo Dr. Z Marak medical superintendent ka Nongstoin civil hospital yau new drone na persang men penher na civil hospital Nongstoin ban pynpoi dawai hadu mau APC balalap bakani ka jing persang kalong ka bajob habau teu drone ulala pynpoi hadu mau rengkat ki dawai tang hapo ka arpo minit hakuju upor lu ong ba ya ka jing penher yau teu drone na sakhi lang ru do menteri rang ba ka jela bat ki he badai pe ya ka tang ka koi ka khiah na sorsolong leng ba ka online video habak keli Dr. Marak ulu ong ba ya mentahi ompala ban pentikna lanu an pentri kamno ya ka tei ka program hanreu kerman scam ba shan un sala un pentri kamno hadien ba ka jing persang menta ka si kalong ka bajob di kana ka drone kin penon kam nak nang ni khmat la se laga ka urlong ka ni ka program ta kasni ta kamot kin laban transport ki vaccines ne ki dawai dashin ne ki kano ka tia bodon kam ban transport cha ki jaka bomlet kali te menta kasni ki le ka trial run nang ni na Nongstoin civil hospital hadu mau PHC kadika trial run kile da prototype jingsha kadika machine kadika hybrid prototype kumba labthai mission director jongi Sri Ram Kumar ba nangnish khmat kadika drone kan long ba kham he da ba mantasni kile da trial run kile kisim gitu ki jaka ba balong hard to reach ne ki jaka balong bamdan surau basni surau for example kan ka surau ki jit mau wait namar ba tapi ïaid ta kalenti kali taka kali badan 4 wheel nen kano kaliru kasim kumno like 1 kilometer kisim hadu like kanta tang ba kan ka drone ki poitang at 4 minute na kalian yung ka DMH office la jit kan Nongstoin civil hospital kum ka helipad na launching pad nang ni tom nang ni khmat ki PHC bodon kam kin penher ki dawai nang nehi namar biang ka jaka ka drone mentasni ba ngila lait nang ne hakopor khadar chi lalai kin poi mau PHC within 20 minutes ar 4 minute la poi de hadin bala poi tu la confirm ne ba poi la confirm ne la poi don ki dur ba la poi tu de nang ne khmat mentasni ka de ta trial run de nang ne khmat kin le ta ka ba kham he bala ba kit khampon ki kilos as of now mentasi bala ki laban ki tang hadu lai kilo tam ba dang yo to ka engine ba kham he ka drone ba kham he in sa yo hi ban kit less se hadu spark kilo